ka election siteng semua hasillah konsumsi keban salong haka arpui terik risau mentau senam kasla saki hadu ringut ki kertong ki ban aireng kentup ki arngut ki kertong simen kita ki kertong ki kentup yo balajit ku parsenram na United Democratic Party bantingsan lajman renga Kongres Joshua Warjri BJP Mosju Wanswet ka PDF bat arngut ki kertong simen kata ka MDC jong kanong ke Kongres Kharpuri bat ubah komen lajman la ban kadoh ni ba kate election siteng semua ka dedian ba jingklat kendit wa melia balajop hadu nyosian ka UDP ubadiru presiden ke UDP bat lampang kayung dapat fain kejelah kita baru sangu di kertong ki bertap kerteng ha kasining kong nak bentak election siteng semua nasional kila ther tege halo ka jingsa din jong ka selak sunsi ha baru kilang khamtam e abai de ba kisurok ha kate ka si lai iru yo kertong ka PDF ba mosju bat ru ka kertong simet lawan ban senan lang to bun bah kinong kersan nakaliang ka jonga na solong confident bangan job yakani ka by election hakani ka kenti amar ba kumkawi ka nong mikmat kabala mikmat bat kabala syakri upai ba la laitam menta ya ka nongsken constituency ti ngai ba ka shala constituency kadon kam shisha ka jingkala kawi ka jingkala ka banga yui manga kade ningkong ay ngai ka suki surok kilong ki bas sni hadu kata-kata but amdi tangkum tahi ngai ba kisurok nadu war hajar khatlai ka banga ngalawan yakun shakani ka constituency ngai ba kisurok kimdan jingkala bat kila bu jinge shishai ki ba akalai kawan sakawi pa banga ka ba dan kam ka jingkala ka de habede ba karoi ka par ngai ba ka don ka jing sadien ma ka shala constituency khamtam man kentiu ya kilong yeng kilong sem kidang bon shisha ka jing sadien habaro kiliang ba ku mangong na duar hajar khatlai ngawan habang ayat keleng sodong kishnong ki bahap apo ka shala constituency kalong ka pasosi isya ti kung ko economic khamar kabla shakri upai bal ashi post na menta ngadon ka jingang not bat ka jing thang ka banwan ra ya ka jing kala hadin ka ba ilit don kuparoy XMLA mo ila no jindat ban nganget ya kani ka sit ka bathli ngatharai kumba kila jujit baro shikata da ki longkpa ngangai jakani ka kenti bakashala constituency kanjit no da ilong kami ba lese ki babon hero ngawnong hangni habo ka constituency ru kila itu yanga but kumoi pi bangadon be tang kawe kathong ka ban shakri be upai ba ban kentiw kani ka than tikadi tang katahi ka bangakwa bangan le ngan habdan hi hakaliang sansari gen namar haba ngawan ru ban job na bantau upai ba ngandon hakaliang sansar ka bangala banwan rap ye karoi ka par pade na benta ka ni ka than hi bro kawe liang ka chonga ngaso ka bade e mo ban demand ye ka ni ka district te ka sarkar ka di ban trishtam kain ka banwan ra ka district hakani ka than job di ngaro ngan ya side na benta kata banwan ra ya ka district angnut upai ba namar kay bro khoi ni habban sngap ya ka jing angnut ka jong pai ba namar at the end of the day they upai ba uba penjob yang economic mat at the end of the day ru they mangi pada economic mat haban sngap ya ka voice ka jong kasur ka jong pai ba ka ko mo ngai phi ka sarkar ka di ban pe kita ke shoban wara ka district ru they ban long like you know they ban long prepared in every ways like they ban long prepared shoken they ko mo ngai phi ka sarkar ken ka di ban le shwa kita nakaliang jonga ada kajing song buram kajing song ya ibadon mo ibadai way leader UMLA jong aten jongi la nyosien but am tang kata idai ru state leader la panang mau statement te ya kablalej ilale ka bala la ka jong kabor te nang ni sakmat ki ai ki ba ki badangsa ki bantrei kita ngan buat ti bantrei ban pendep nginom ya keren ya kablalej nama kablalej kalalej mentangin ya keren ya kabanwan sakmat angi nadu ki surok ki lenti ki sengkieng nangta ki development ki school ki college nadong sodong ke bangidon kampan le khamtam ya ka than bordar jong ni makla jangai kalong cut off na kanika sora bro kawai bat kumju hak wede ka than khadush nong laslam ki kata ka surok sesurok ke belakila kwa andre hadu mentangim chamben i dengan kermen bakani ka sin ke mentala da ki pajba ki penjob yang hak ja kum UMLA jong ka sela constituency antara sistem hak bede pak surok namar udah butlum jong ka roy ka par jong ka than chelahi bro kawai ladangi phai ya ka sela constituency bro kawai lajubat beros kata da ke UDP ngami ibandon kanu ke development tenre wat la kata ngisongu ya mah ya i late Dr. Dan belalej no kat kebala la kabor la tre tenre hakani kesin ko mentala da ki paj bagi penjob yang dan persyang ban connect sabaro ki jaka ki bala ban ong bamdan surak lani ki ba ka school kam nabiang
bani lai than borda jungi ha bidai kai ka pateng ngin kham pan bha chu chu ya ta pi ka jing kala ki ba pai ba ki kwa ai ka long ka badung kong ka ba ki kran na ka pot sport ka ka surok ka ba ar kani ka than jungi kadi ka jaka kai ka badon emotion bangin ju supply sport Bangladesh kani ka bangin nakaliang ka jongangan sim bakan long hakmat namar lamba ka jing tray ka ba nak export ka bangin tray barabor sibun ki nong tray yo da ki hajar ki nong tray kidon ki driver kali kidon ki nong tray mau anang ta kidon ki mo ki dukaan ki bedi kupta ki ai tulun iwe ban support iwe tanah kaliang jonga ngan kham kami khambun hak bidai bat ka kam export bat kumjuru hak bidai ki surok khanang ki surok ki kidi ki butlum jong karo ka por barokoi nga kermen habo beliau ni alam nakmat ngange kajing job katong ngan job nga kermen bangan job 4% ni kata bat ngange ru ba hadin bangala job ru ngan mi nepok konsumsi kum bangala kulari ki pajba ngala bani kendu iki man la kasngi bani konsol ya kiduk kisuk haman laki por tanggi tahi kadai nak menta kembah kisaki kidon kum kasurok te bat kiwe ki babun ngi yang te ki jingduna tingin siapet ngin konsol fi kata hadin ngimla bangin ong hangi namar kilak bun palat kimat ngin yapet ngin sai penbit kata lingba ke jingdon dekat lem ki jong ki bakersan bor yang arti arjat ku ma sanbor sulai bat kum juru ima elhek hakajo kapor Madon ke jingkerban ke baskam namar ba Iman jongai bolong ba star wan suat. Ibla jude main contender. Hai kini lai tem ki badap. Ya ka bat julong ru ba bagi bajubat ri kekelan ke baar. Wada isim la job ru. Ten rai ilong ibre bola trai sistem nak minta ki pajba jong ni konstitusi. Ila aidot ila di met ban mesim. Bat imsim la tingka syu ila diru. Wal hadu bandu ik sebab ka pau ka jong i. Rai dak ba isingo idan ta kajing i ya ka sakri pai ba jong ni jong ka di konstitusi hari kajing persang ka jong i lembag ni ki khatan senam ki balik bro da ai ka but ka bor bro ba idan ta kaja ba ka kajing sang jong i ban sakri pai ba jong konstitusi kalong ka ba hadu kata ta ngai ha ka pen ka jia jong kerta bat ka ba i lanang lanang no nang lo ba ka ni ka hak ni ksin ko mta imsim la la su ya ka ban le ni ka election kum tai la khot yang aku para jung i bang se don sendap i ki por baro ya kan sim ni ka benta bal bukan pendap ya kai ta ka jing kwa ka jung i ya kai ta ka jing trang ka jung i ya ka ban sakri pai ba jang di konstitusi ini i balang ba jang ni lai voice baro ki balik baro ya ki ya kai ka le ngai ngad di ngadon ka jing temu ka baskem bagan le ki bakam krau bat bangan nang la bat kentiu ka roi ka parti konstitusi bat bangan la ru ya ka ban yarap ya pai ba jong konstitusi bagi la menang kiu seferang hak yo ka kot bat bagi nang la ru ban bagi nang la ru ya ka ban ya ban tre ban kata hak lagi jong kam kat kum ka sap ka telen joki ka bakidon ki kam ki bakrau ya ki bang gede ban le ki bang i khmat minta kilong i ba konstitusi ka don hak jing sa dia nak liang ka jong surok Idan gini surok ya kibla sniu ba pai surok na nang ni na surok nyon sai tepen ni na ndu sai tepen ya adu mau semai adu mau long adu syala ke surok ke sniu ba kam time tai surok ke surok nang tai na mau melu adu mau semok lagi seu nong war kalau ke sniu kini kilong kiba kongsan ni kiba ngadon ke jing tu ba ngala bani sistem ba kipa kini yo ke surok ke ba Kasila kayo MLA nyausen kanti dojo breu ki jingduna ki ba phidang lap khamtam kum breu banasani sthani po konsensi bat phi phin sale kasila le ba kini ki nyau tem ya ki bangil yo kalau bagi ba kalau ba ka UDP parti kalau yo hitang kalau yo ban trai hadu nyau tem lesing mau life arts nem entah nrai ni badang don sibun ki pasateng ya ki ba ya ka ba UMLE balik hi pelidak don burom semlala ya pendap ten rai ngada ni kepor hak ni kepor hakmat jong fi ba hakmat jong ki ba lang ni baro ngau fi ba ye ki ba lale UMLE hak kepor ban sua ngan persiapan bud dia ni kita nongkong ban pendap bat kumjuru banang proposu segioi diki basmai baka bakongsan ni mut ngaso ba ngidei ya ka ban aso ka development la kam ka development ka ngi ka ji district ngi ka mentoi ai na mang le i ki district bagi le batemai ba le yo ngai ngai kini kumju
kam chim no de ko jingla ti na ta hang ni hi de ngai ding kwa hi ban yo shua ya ka development dan la yo ka development but ya district ngin siapa hai buat di Banuan